Ki khubor ka bate si TV. Rakhe ka Frank Yamaha khatn reus nem ya ka jing shakri ka jongka. Baden ais ngo bhasha baro kinong thi thuk thuk. Ringkat ka kabuk ser ban long kinong job ya santali ki laptop. Kani ka offer kan kot ha ka live hoteri unai lur 8,000 pusau. Dr. Didi Lapang belum menteri rang ba berem ke jela bar bela longru urusan perthai ubla slam ha hakan ke jela hak shitrik urusau arajar phosau ulapha daga shithi shu menteri rang ba ke jela ukon ra ke sangma ban pinbana ba ulakwa ban Shongthait no kumunong aibut jong ka Sorkar Meghalaya hak shithi no kam Dr. Lapang ula kerpat yu menteri rang ba ban pediang ya ke shithi no kam na do kani kesngi